Te Madasi Mangar kat badi ba piti sokmi balong MLA jong ka maulai nyawan syakayeng jong I ba Seristefel thank you pampai dor blay ban pensulem yakni ke jingja ke basosi ke bajia kendet hakni ke yeng but nakaliang jonga Soban ai ke condolence ya kani ke yeng kesem bagi bahing hasem baro baki la yedo kat uni uriurang ba jong ke yeng upa ke yeng te nakwe kaliang apa ni pai ni pet bat abang ni pusan ni kikam kiba lajia hakini kisi kiba lalai ni sungthu ba kaladon ke jing khandra ha ke yeng jong ba thangkiu ha ko polai bejim step dagan dia kajing kendra jong pulit kila atak ya iba thank you bat kila siat yap I hala kayeng jong ngimla mengin suthu ya kadau bahkan pelong ya ki pulit bakin shim ya kajing im jong ba thank you hala yeng jong nakaliang DGP ulai ke report bakadai ke retaliatory firing kata kemut ba hakajing report jong kipulit kadon kajing yakun kajing ele ndrengi tip shai ba uba thank you di ubriu wadon hapadeng kajing sitom bat urang ba briu hakerta jong u lese unumla ban yakun dalele ru persya ya kabor jong kipulit te kawanra kajing subah yaki eke ki bajia hakane kayeng kajing subah kawanra hapi bat hanga haki riu pajba ke bajia hakatu kapor omdan batip ngidon kam banyo ya kajing tip kabakhoj kabasubah ngidon kam ya ka transparency hakane ka kam ngimla mangin sungai tang nakaliang ke report jong pulit tenamar kata kadau nakaliang jonga bat nakaliang ke parti jongi ke kongres ni dawajur bade bandon daka judicial inquiry day daka magistrate inquiry ni yosngo menen chief minister open bana wong bang in ai ka magistrate inquiry ni kwa ka judicial inquiry ka balong independent but ka bangila mangin ngin pediang namar ngi suthu ba ka judicial inquiry borbor ka julong ka inquiry ka ba ngi ju pediang hakiwe kipor ka mensuar humjo habadon ka dia set hak tu kipor arhajar iwe kidon ki jingjia kiba sete baja po mola hapo laungkra ter kunka kidon lagi judicial inquiry ni dawajur bakki di bang ngingin pediang baik da ke judicial inquiry da kanu we ke inquiry haba pi phai hakipor babunshwa hapor dang sensyar ke sarkar kongres nila ailat yakini ki parlok ki baking atiar bakin wan ban surrender ban wan ban ya klek lang no bat ngi bat ngila ai yaki ki package ki babun ngila penslur iki ngila penjo penjan iki bat dei hakita ki package bangila yo ya ki bun mungkin ki perlok baking atiar ki balale underground ki balawan phai bat kila surrender kata kade ke polisi ka bangidei ban pediang bangidei ban le omdei da ka polisi ban sushim ya ka jingim jong kibrio ki balawan surrender kibrio ki balawan surrender kata kamut kidei kibrio ki bala rai ban ya khle no ban ya don rengkat no bat ka imlang salang ndai ladang yi ki pulit ka sarkar ke shim no ke jingim jong kibrio ki surrender kumno ki parlok ki badang don
Syabar kini yo mensim ban wan ban surrender syu mentang nang Malaysia kan pensier yaki badon jingmot ban wan ban surrender ro ki kinum kwa syu ban wan surrender ngi ngidang ngisa be syaklau kata akan long ke mesim juki tenamar kata ngidei bangin ai mensim yakini ngidei ban ai yakalat yaki bakin wan bakin surrender bakin yakhle bakin long part of the mainstream kata kadai ka policy ka bangidei bangin adok teke ka bajia kalong ka basusi sisa te nginum kwa bangin yu kum kini jingja nang ne syakmat but ngapun jur yake ka balajia ha kini gisngi ha ka ba ki pulit kila dekat ya mesim jong unie urang ba jong ka HNLC balawan ban surrender hakmat ke sorka kat kani ke jingjia ban wan ban khandra ya ka yeng jong u surrender balong u secretary general jong ka HNLC menchua bat kat ban shim ke jing im jong u ngamla bangan nget ba anum don da ka jingtip lem jong u home minister balada u home minister utip yakani uladei ba un perhat shwa arsi lane sis pasin shaban ai ka hukum lane ka jing menjur yaki pulit banwan ban le kat yakani kakam ngasung tu ba u chief minister udon ka jingtip u home minister udon ka jingtip ke namar kata kadau ka responsibility ka de jongki menta ba kumno bakin penbej yakani kakam ndain penbej kumno syu aba kam sim briu ladu te hakane ngaru ngasngo ba u home minister ula baklajur lada ula ai ya ke jing menjur banwan ban khanrai ke yeng jong ba seris hakipor live jimen step lada don kami kata lade ban sukemi u wanra sepot hanat sabishar satokit hapot hanat katkum ke prosedur jong ka an ban susim ke jing halayeng te kalalong sisa ke basungsi ke penkendet yang ni baro kawanra ke jing suba ke babun pan mapi bat manga nginumla mangin lap ya ka jubab hang ni teneng nama kata-kata ngidon kam ya ke judicial inquiry kade ke tang ke judicial inquiry ke bala ban pensyai kedar hapi bat hanga ya ke kadau bat ye ke bajia ha satu kami